Kenyo katu keperkat jong pi. Kenyo katu keperkat jong pi ka pi perkat na kebenta ka pin ne ka no da ka pin yo jing mentoi la ti. Namar karuan ka jing ma ka jing e ka jing im jong i. Kenyo sange no menta. Mi na ying ha katu kasengi. Da ka jing duai. Da ka bagi pendem yaladi ha ka man ka jong blai. Habagi lanang ban pendem ku ginong tebut. Hakaman ke jawab lai gim bakla pancit. Bagin yoru ya ubangi ngijit. Ubadon ni kijinglong. Ya kijing shepting yu blai. Kajing ting buram yu blai. Bat uba pendem ya kaman kajing u. Hakaman jawab lai. Ngin yo uba kumbu tau beriu. Namar balai bangi la pendem shua ya kaman kajing i. Hakaman jawab lai. Giparlok ba iya jonga. Oi. Kidon ki jingja ki papen bitar ki beriu hakam kini kesengi ki pementa. Kidon ki jingja ki papen artetin. Ka papen long ki beriu ban perkat sniu. Hare shua bangin perkat sniu ki wei. Tongin perkat yo bangiru ngila perkat sniu. Balik ki jing sniu ki war namar ngile ki sniu. Haba ka beriu em haga baka pun ka haban ka. Kapne ban pun sa. Balai pun sin ki jing sniu ki mi namar pun sin ngi pun ni ka basniu bat ka karu i ka basniu. Namar kata tongin pun no e ka babha. Bagin kai ka babha ka jing im jungi. Ka bon la ka si la ka jong long ka jing im sibat hayi ngasam ka im lang salang bat ka ri bat ka jai ban riu. Ngin kano da ka babha. Hoi ngamla ban len ya ka jing sisa. Kane kari ka jongi bat ka perthai bar ka wei. Ngila bun palat kinong keren ni ka jing sisa. Ngim don kam syu iki namar ba kila bun palat. Hare ka bagi don kam menta ka lok om kinong keren ni ka jing sisa. Hare kinong le ya ka jing sisa. Manu ba de ban le ka jing sisa de manga ba hui. Ngidon kam kinong le ka jing sisa. Ngim don kam kita kinong keren ni ka jing sisa klem jing le. Hare ngidon kam kinong le ya ka jing sisa. Kipar lok ba i janga ngakot ngawer ye pi. Tongin le ka jing sisa. Bat habagi le ka jing sisa. Ringkat ka jing snok ya bat ka jing kit kli. Kaba mangi ngin sale. Lani kabagin sapendap. Haka ar penyo tarik. Kan jubab haka ar tarik. Jogu benai maj. Undur sunem arjara fulai. Bat nadu dang tangin itu. Ngila le ni em. Ya ka jing sisa. Ngila ya ni em haka lenti ka hok. Baladagi bakla. Nginang yai bakla. Haka jing im ka jungi. Kabaman ka sengi. Kiplok bayi juga semua bangan penukut. Utan bayi pelok uba dang rong balang kumba sistem mentah. Ule senyo ke bagi jingkran jong bayi syakri jong belai. Bar ulale. Barnya kendu yo tahu syakri jong belai haden baladap bar yo senyo hakikat tu kan ni terliki sengi. Haba ule lej bani kendu. Ula keli ula ong ngayo ula ong ikini kenten ngabul ong. Ngayo senyo ke jingkran ka jong pi. Martau nongkran ukran syapang. Kumno baki Kristan. Kinjiet ikinong mi kaman. Hakano kan nongrim kin pencong nongrim. Ba ulak ham banjur ba undai ban pencong nongrim haka hok. Om haki eki jing syak penbe. Haba ulio sgowe kata. Haka wika siga don ke jing terwa. Baki beriu jong uwein lagi kandidat. Kilai ban terwa u. Kajing kwa aja u kalawan. Baun peliangi kita ke jing terwa. Hanre ukan mau ke jing sisa ke bakren u syakri jauh belai. Tikumta udam terik kata kesengi ban peliang ye kata ke jing terwa jongki. Bat
ula phone yu to shakri jong play per kile kan du ha ko be ke yo ba ula khot ha kan dong jong kata ke yo ke ba kadon ha marjan ju kita ki ha marjan shnong ju kita ki ubri uba udang surung balang beruang kumde ong ba menin ki don ki brio ki bawan terwa nga kapisa dengan peliang dengan peliang utau syakri jong play ulang balai fikli nga kata baru tahu brio lo ong namar bangayo sngau ye kubor ke ba pikiran haying made bangim dei ban peliang ye kata ngakwa ban pancing bit na pilong na em bangan peliang namar bagi wan terwahi utau syakri jong play ula jubab ulo ong ka jubab berkecing hikai ke jongai pi kalong mlong ban peliang beruta ubakeli ye kata kecing keli ula sengap no bat ula ong ye ka wei ke kertin hau syakri jong play hoi ngas ngodei ban peliang ye kecing hikai ke jong pi ba kumu kristan bangadei ban le ye ka basisha daka hok om daka ba ikwa ye ka mentoy ka ba menta rei ngin kwa ye ka ba mentoy jong kalawai ki perlok bo ye jonga baro kani kalong kanuk sa ba bae na ka banta jungi ubri ubrang sisna maga jilong kristan usngo tho ye kata udah persyong nong rem yo syakri ye ka khubor bakran syakri jong blai manga ban mapi kumno gi perkhat lana ki jing perkhat jungi ki wan ki basniu menta weng no bu no da ka babha ha ki jing bot ki jing perkhat jungi khnang ban kha ye ka na ka jing im jungi ye ka babha tam ka ban long ru ka nong muna ye ki paramarjan ka ban long ru ka nong muna ya baro ki bejo sngo ye ka nam ke jungi to ble lukur khur yarap na ka banta ka buram ka jungu